Ki la wanrah, ki la ïabah na kylleng ha ki jingthiah ïa kiba la bang, katba ki la sngew ba u don. Pyrkhat pyrkhat ka janmiet, pyrkhat poi sa ka poi ka khatduh ha ka janmiet. Pyrkhat. Lada ki briew kin wan sha u Khrist kumne na ka bynta ka jingpynim, ban phla ïa ki pop jong ki ha khmat jong ka diengphna u Khrist, ban bret ïa ki jingdum bad ki kam jong ka jingbymman ha u Khrist, ha khmat jong u Jisu Khrist, ban ithuh ïa u ba u long u Trai bad u Nongpynim, uba lah ban map bad ban pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Kan don ka revival kaba khraw ha ka jylla ka jong ngi. Nongkyrshan, lada ka jylla ka jong ngi, bad ki briew kiba shong ha ka jylla ka jong ngi, bad kiba don ha ki ïing mane ka jong ngi, ki wad ïa u Khrist kumne, ym na ka jingpynkhiah ïa ka doh, ym na ka jingmyntoi ïa ka doh, hynrei ka jingmap, ka jingpynkylla, ha kaba ngin bret noh ïa ka jingbymman ka jong ngi ha ka kjat jong u Trai, ba ngin kyrpad ïa ka jingpynim bad ïa ka jingpynkylla. Kan don ka revival kaba khraw. Nga sngap ïa ka khubor jong arngut ki missionary kiba trei hapoh ïing byndi. Uwei u Paul Washer, uwei nga la tip bha ka kyrteng. Ka don ka revival kaba khraw ha ïing byndi. Haba kine ki briew kiba la set patok ïa ki namar ki daw babun kiba ki leh, ynda ki sngew ïa ka khubor ba don uta uba lah ban pynim ïa ki bad ban map ïa ki, ki la aiti ïa la ka jong ka jingim, ym ban ïoh mih na ïing byndi, hynrei ki la aiti ïa la ka jong ka jingim ha u Khrist, ba wat la ki don ha ïing byndi, hynrei la map ïa ki pop, bad ka jingim bymjukut ka skhem, namar u Khrist u long na ka liang ka jong ki. Katno ngut ki wad ïa u Khrist na ka bynta kane ka jingdonkam. Hynrei kaba sngewsih nga kwah ban ong ïa phi ba bun bah ki wad ïa u Khrist namar ka health, ka wealth and prosperity. Lada don ne sa ki nongïalam kiba ong, lada phin ngeit ïa u Jisu phin ym pang shuh. Don ne kiba ong phin ym ïap shuh ruh. Lada phin wad ïa u Jisu, oh, ka bang ka jingshlei beit. Don ne kiba ong, lada phin ngeit ïa u Jisu em, phin ym jynjar shuh. Mano bym kwah ïa uta u Jisu ba long kum ka ATM machine. Don ba wad ïa u Jisu ban ïoh kali, don ba wad ïa u Jisu ban ïoh ïa u briew ba dei ha ka shongkha ka shongman, ne ka briew ba dei ha ka shongkha ka shongman, don ba wad ïa u Jisu ban ïoh kam, don ba wad ïa u Jisu na ka bynta kiba bun ki jingdonkam jong ka doh. Kata ka long ba sngewsih. Hynrei kwah ban ong ïa phi, kaei ba ka pyrthei ka donkam eh, ka dei ka jingpynim. Lada ngi fail ban recognize ïa kata, ki sngi kiba duk ki ap na ka bynta jong ngi. Pyrkhat bad nga kane ka janmiet. Ka jingpynkhiah ka long tang shibor. Namar wat kita kiba u Jisu u pynkhiah ki pang biang bad ki ïap noh. Bun ki kam bah kaba nga la mad ha ka jingim ka jong nga, U Trai pynkhiah ïa nga. Kam mut ba ngan ym ïap, ba ngan ym pang. Ka long temporary. Ka spah ka long temporary, ka ïing ka long temporary, ka jingnang jingstad ka long tang shibor. Ym, kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ki long temporary, ki long tang shibor. Bad dei na kata ka daw, the greatest need, ka jingdonkam kaba khraw ïa nga bad ïa phi ka dei ka jingshisha jong ka gospel. Kaba deal bad u briew ïa ka jingim bymjukut.